Ka-Awaken India Movement kan penlong da kajing syong kelany mengor sit in demonstration hakakat khandai terik leber hajar ar hamadan malki shillong kaban sedang nadu kapor shpa wajimen stem. Kumta na kaliang ka AIM Mikhalaya unit ka khot ka were phi barok ki pajba ka bri uhnyo trap ban ya poilang ha ka tai ka sngi ban pun pau ya kajing persya ya kajing pun por ka sarkar ban shim ya utika bat ya ki we de ki balong persya ika mon chong upajba. Barokhoy, Paiba Susnau Jonka, Jalam Mekhalia, Hangi dan Matan Alian Jonka, Awaken India Movement, kemudian Hangi po Jalam Mekhalia Barokhoy, Tiga Ikabang Idan Penpau di Kapor, Nakalian Jonka Penhun, Hakatika Kakanda Terik Jong Limbrai Bamuta, Kataka Bedeka Sisa Jan, Last Saturday, Kandon Yaganika sit in demonstration. Kadika sit in demonstration, Kadi Yakba Unro hapro oi gari India kada batshim yakrai bakadi ka khakna tari di kandon be ya kadika sit demonstration kabalong persya ya ke ai ba nakliang jong ka sarkar India ne kum juro na ka sarkar jala jong jala Meghalaya na ka beta ka jingwan ban penbor ya ki pai ba nong snong bagi di ban shim ya uni utika COVID-19 vaccine kum juro ha ka bedi bat ki protocols ki prepare ya ka ba labu dak ba ong ipat ba bagi dia berpenan kam. Di nak liang jong kedhun hari ke por ka sngong ban kentui ki pat ba nong song snong jong jalam Meghalaya hi brokoi nak beta ka te ka sngi ba ka te ka sngi kan long ka sngi ka ba kerpang ya ka bangin penpau sya ka jala ni kumju sya ka ri India hi brokoi wat kumju ro sya ka partai hi brokoi ya ka ei ka ba nak liang jong ka Awaken India Movement kala ban yen nalu kisngi ki basdang ha ka bade ba ka jingwan ban penbor ki pat ba ban shim ya uni u COVID-19 vaccine da ka ba shu penbor kham to dan kano ka jing penslo tho ya ki pat ba nong song snong kham tam ha ka bade ba ka ni ka vaccine ka belum ka dawai ka ban drung sya ka met jong ni ki brio ki ba em hi ha ni slabar thai ka Awaken India Movement ha ka ni pot sabat ong ba ban kentu jori ki pat ba nong song snong la kalong ki pat ba ki batrei belaman kasngi hagi kam baper la kalong ru ya ki pat ba ki basong yo ki basong hat hagi babon ki yo ki hat ki baper ne kum joro ni haban kren la kalong ya gitu ki pat ba ki batrei hagi kam mastrul lani gitu ki batrei kam asha agalwandi lani ki batrei hikam ki baper ki pat ba nong song snong kum joro wadi ki pat ba nong song snong ki badai ki nong tri kam sarkar hagi benta baper ya la ya ka ba nagriang jong ka kunhun ni ka man ong barra pidon ka jing skotho barra pidon ka jing shampang barra pi an ka jing kersan ya ka Awaken India Movement ka bara yen na ka benta ka ni ka dauba jong ka jat ben riu kam tam abang i pai hala ka jong hi ka jala Meghalaya hi brokaway ni soban ong batung ilong ki brig basngotho bat ba shampang banginum dai ban buri banginum dai ban ting ban smith ya kini ki ai ki baro khot ki ba nakliang jong sarkar kawan dak ba shpunbor ki pat ba ban shim ya kini ki vaccine kay ki bangin habat ong ni ka por nakliang jong ka chairman jong ka Awaken India Movement ki don lang ro hani ki board committee members prepare ya ka bangin skobat ong ba katay kan long ka sngi ya ka bangin persotho shisundam chagi pat ba bangin pandro ya ka jing pensyai na ka sarkar jala halor ka jing wanra ya kini ki protocols ki prepare da ka ba ong ki pat ba kamtam habang ipai lele sya kitu ki pat ba kamtam ki klung kena ki bedang net school da ka ba ong ba hapo ki school room ta kin haban den ki mas kin haban ai ya ka sanitizer kin haban wanra ki vaccination certificate bat kum ta ter kay ka bang haban ong ni ka por bat ngi kwa hiro ban pensong thu wacha ki school principals nani ki headmaster nani kum juro ya ka bang haban pam ni ka por ya ka ban nakaliang jong ka Awaken India Movement la de ban man yakindo ya ki principal jong ki college prepare kum juro what you vice chancellor jong ka North Eastern Hills University ka budan hani po jala Meghalaya nehu ya ka bang juong ya ka ba nakaliang jong vice chancellor ro wala ai hi jing pusong thu da ka ba ong hiro
ba university ne ki college ki shubut ya ke ba ka sarkar ka batha Hendrai ha kabangi pais kat kum ke jingya jo gisni ki por na kawai ka sngi sha kawai ka sngi pat ila de pani isai hala ka jong ka jala hi bro kawai habangi pai kum ono ka sarkar ka wan ra ikini ki odd events number iki kali bakinya da ka bashim bakalong persya ya kini ka covid-19 kata kalong ke ai ke bagi melabat penya kumju hiru ngin haban pun pau ni ka por ya ka sarkar ka leban ong hiru bagi pat ba ngom song snong ki balik bandrung hapo ki hospital ibalik bandrung hapo ka hospital mta tang balik pe i nongpang ro ki mi asu ban pe i nongpang namar balai la ki ko pe i nongpang ke haban le ka test kata ka test kala banong ka RT-PCR test kala banong ro ka rat test bat ka e ka ba sgausi ka bangi haban pau ni ka por kalong ba abangi phai le le kham tam sha ki to ki grassroots level ki to ki nong sok nong ki baduk ki basuk ki bakamai mensngi bat bam men mit kum ong no lada ki ko ban pe tang ye ila ijong i khun ikti lani i bahing i basam bagila pentia apo hospital ro kimio shu da lentik bahok namar balai lada kimle ya kata katas andai ka ai ka bangin haban ong ni ka por ki hospital ki babon ka mangi i hani ka por bamanta lada ki phai na do ki government hospital lada ki phai ro kum ju ki private hospital mata kani bor khoi ka pa ba shlong tang kalat khai pateng dak mata ban shim ya ka jing em jungi ki breo ban sumar ladi ban penkot na ladi ban peniap ro kum ju Teke ke bangin haban ong ni ka por na kaliang jong ka awaken dia movement ngi so ban kunturu wadi ki hospital mata bagi dia bat thu bat champang lada ki pendan kam ya ka medical service hapo ki hospital ki jong ki kata ka mot ki ban thu kumno ban sumar ya ka met ka phat jong ki breo ki ba em hi ha ka por hi bro koi nrai lada ki persang ban wanra ya ka lat khai pateng bane ban le business kum ong no ya ka jing em jingi ki breo kata ka mot sisndon hingin haman ong bagi ban pendam no sisndon ya ka to ka lat jing sumar ka jong ki ka bagi lawan ra ki hospital ki jong ki namar ke ek bro khoi ka bangi lo yo sngo sharum bat chaneng manna ka sngi ya ka bagi pai ba nong chong snong kila jiai ban pun pau sha ka kanhun awaken the movement lade ki to ki pai ba ki ba pha school ki khun la jong ki ju ong barbor ba lada ki khun ki jong ki manra ya ka vaccination certificate kamut kin num yo rong wat ha po class ro lani kum ju ka kata kamut kin num yo shu ban pule ha te ka ek ni ka daw ba ka penlong hato kata ka pule ka puthi ro kadi ka khai patang kadi kala khai patang da ka ba ni sim mentalang no ek ba ka sarkar ka betha lada ka sarkar ka sngeu ban betha lu di ta ki ek par khoi kata kamut ka sarkar kala pen khai no shisndon ya ka constitutional rights jong ka Indian constitution khamtam habangi kran ya ka fundamental rights of the Indian constitution arangi phai ka kum ka article khat khandai kani la de ban batai lupa ya ka ai ka ba ki pai ba ki de ban ya ban yeng ban im namar ka lawe namar ka jim namar ka pateng ka bangi dang don hi hang ni ka perthei kat bangi dang de ki priyo ki ban im man na kasngi nakata kadaw nakaliang jong ka awaken the movement habangi phai sha ki babun ki memorandum ki representation letter kumju ro wat chiti ki baper ki bangi la deban pha ila deban kren shai na kapor sha kapor khamtam habangi phai halo ka jingkran jong u minister in charge jong ka health and family welfare government of India u Sir Mansukh Mandavia uni la deban kren shai hiro da ka ong ba we have referred this matter to expert and will go by their recommendation Hendrai anda habangi phai kat kum kata ka recommendation ya ka ba nakaliang jong u health minister de ban pau la de ban ong shai hiro ba ki khlung ki khna haga bde bat kane ka jing ayo ni utika anum dei ban ong ban wanra e ki ro bagin shem yo ni tika namar balai kidang dei tang ki khlung ki badang ret kum ta hiro nakaliang jong ka ri India hi bro ka wei kala pen pau shai hiro lembak minister ba om dei ban ai ya uni utika na ka bata ki tu ki khlung khna ki badang dei hapdeng ka snem khar asnem hadu khan nyo snem bat khat snem ter di kita gidi ki ai ki berkhoi ki bangile de pan yo sngeuru lembaga jingkran jong uni u minister in charge jong ka health and family welfare lembaga sarkar India hi brokawai ya ka bawa de pan pau shai bakani kala de ban u ka ya kani ka kantin ka bawa de ban pau kolong na duka khat khandai tri u 9 November jong usnam baladep arja akwai
Dia kani hadukat menta kadang yaisa bat ngidang yai pech sai. Namar balai lada kini ki berkhot kidang yai wan menta. Ban wanra da ka penbo di pat ba kam tam di khilung ki khna kata kamot kam don jim toy shu hiro baka sorkar lingba ka sorkar India ne kumjo la ka sorkar jela bakindang haban keren ya kani ka benta namar balai ngila I kumba kalong no tangkalat khai pateng da manu re manu kilala ban peniat hiro shimet ya kani ka kam namar dang I pai shaki hospitals ki ba pher ladang I pai shaki schools ki college ki university ki ba pher kinero lada ban keren ni kini kebenta namar balik ki keren ni benta da ka ba syupen bo da ka ba ong I kena ba pli ki badang let ban pule ki badang persang ban angnu ban yo ya ka jingnang ka jingsta nrai menta ki kena ki ba pli nakadau bakin pule penban ki la sha ban penbor ban shem unit tika lani lada phim ayu tika pinhak ban wanra ya ka test man la ka shipos ngi henrai kumju lada ban ong ya gitu ki ba lada ban ayu tika lada kidon kinha ban wanra ro ya kani ka vaccination certificate andre hadu ka menta ya ka bang ilade ban ishai ayu ya ka ban kaliang jong ka sorkar la kalong ya ka sorkar jela ne kumjo ya ka sorkar India he brokoi ya ke balala ban penshai hato la long ya kito ilade ban ai ya uni utika lade ya ka tika ka banikong ne tika ka ba la de first dose ne second dose ne third dose ro ilade ban ai uni tika hato kiyo ya ka jingera hiyo try ka jingira anda yang bahabang UI kakum ki report ki bawan man la kasni nakeleng saudong jong ka perthei ngi I ki babon ki bala let no ki bala yap no ki bala do no ela ka jong ka jingem ki de gitu ki la de ban shim ya utika hanrei hagabri bani ka benta nagliang jongi ka kunhon AIM ginumla ban batai namar ngiru ngimde ki expert ngimde ki scientist ngimde kita ki ba penelkam ya ka medical research ba ono prepare andai ka hi ka bangi hapan kren shai kadang I sotu shai bangi danglong hi kita ki pat ban nong song stong ki ba ha ka reason char right loy in hapan yang da ka lenti ka bakhoi ban yang ban dawa na ka sarkar bakani ban pendam no shisndon ya kini ki protocols ki ba pher ya ka ba ka sarkar India ane ka sarkar jala ka lawanra ha ka ni ka jing jungi ki brio ha ka slapat thai ya ka ni ka por na seman ong ba ka awaken India movement anda haba kala pai kum ono anda haba ngila depan pai ya ke jingkren ki ba nagaliang jung health minister depan kren anda haba ngi pai ka kum ki city ki depan pa shiki schools ha ka bade ba kanika reopening of schools in physical mode without requiring mandatory masking sanitizing and other COVID-19 protocols kaniru kadai ka way na padeng ki letter ya ka ba nagaliang jong ka AIM ka depan pa shiki schools namar balai hakani ka letter lade pan penpau ro shisndon ba aram dei ban kenthop lang ya ki ai bar khot ki ba pher hakbdi ba kini ki protocol jongani ka covid khat khandai ka bala wanra kham tam le habangi phai hakbdi ba jing deng mas kumju hakbdi ban ai ya utika kumju hakbdi ban wanra ki vaccination certificate lande ban le ki sanitizing kumba ono kita ki jing sakti ba pher hanrei kumbangi isha hero kanun don kanu ka jingira tangkum ki breo la ngi shukai ha ni sla prathai te hani ka por ka e ka ban na kaliang jong ka awik India movement ka depan kren nadu ka basdang ki sngi ki ba let no ni let ban yai pen pau ba kum ju ru habang I phai dak baburom lingba ka Indian Bar Association ya ka ba ka Indian Bar Association ro le pan pen pau sha ya ka ni ka fundamental rights of the citizens ka bai de shai ha ka bade ba kani ban shim ya ketika lani ban le ikitas namar ka ai ki jingyang persha ka jong ka kunhun ayam kam shim la yang persha ban ong to IT ka ne to wat IT ka andrei ka kunhun ayam ka yang persha da ka ba ong da ka ba kentu hi ya ka sarkar jala ne kumju ya ka sarkar India ba wat penbor ya ki pat ba nong song snong ki ba em hi ha ka reason char light load ai ki em da ka jing light load lam da don kano ka jing sha ya lam bakla lam da don kano ka jing sha penthame da kini bat kita gilat tinti ki ba pher namar hi ha ba khaddu in happy ban ong chisndon lada ka sarkar hi kadang don lada ka sarkar hi kadang dei ka bang senchar hi da ki brio ki ba kummanga bat mapi kata kamot kitei ki nong yalam ki jongi ki lalong no
kiba penken ya kata riti sencar padba aneka Indian Constitution ya ka bakal lawanra nak betaka imlang kasalang ha ke jela jongi hi brokowe ne kumju ha ke India hi brokowe ka ayam ha ni kapor kan haban kren ro ya kawe ka bentang ladang ipai da ka bapuram sya ka order ka balami lembaga Meghalaya High Court ne kumju ro ka order ka balami lembaga Supreme Court nama lembaga kini ki order lembaga kita ki bentang ha ka bade ki bapek bajungo na ka benta ki an ki baper pemono ki ba wanra ya ka senchar ka khadar ka bakut kalau dapat ong hero whether vaccination can at all be made mandatory and whether such mandatory action can adversely affect the rights of the citizens kata kamot ka Meghalaya High Court la dapat ong hero ya ka kentin balada kani ka vaccination ka wanra ya kata ka jing penbor lada ka bapenbor kalong hagi babun kiliang ki baper kata kemut kalau wanra no ya ka ban penken no ya kata ka hok jong ka jing im light load jong ki pai ba nong song snong ha padeng ka ri India hi bro ka wei nadu ka kai ka pateng hadu ka kamai ka kaji hadu ka trei ka kata ki benta baper hadu ka pule ka puthi kumjuro habangi pai wat ki nong trei kam sarkar ki nong trei kam Mastrul, kinong trikam hagi bentagi baper kini ero gila sak talut berkhoi namar balai lada kim kwa ban simi utika lawan rak dari jing penbor hendai ken mau ba lada ki pai ba nong song ki bom kwa ban simi utika kata kemut onom la banile persa namar balai ngi em kat kum ka hok ba jing sisa ngi em kat kum ka jing light load ya ka bangin jit ban sumar hi yala ka jong ka met ka phat onom dan manu menuru ki balak ban penbor namar ada wanra ya ka jing penbor kata kemut lawan rak bi sisndon ya ka jing penken ya kanika constitutional rights jong ki nong song kari India hi brokoi hakani ka por ka bamenta nagaliang jong ka awaken India movement ka yeng ban yayakun nagamenta ban yada ya ka hok ba ka jing sisa halor ka jing im light load jongi kum ki pai ba kata ka jing im light load jongi pai ba ai bangin im da ka lenti ka bakhot Amshu da ka bangin susah senchar mrau in susah te mrau in susah penerkam bakla tangkum ki ksel bat kum ki mrat ki ba man laga sni ki ba shu yoi sharum bat chaneng klem tip shu ki dei ki bari mano bat ki ba im hang no hero handre ka bangidang dei ki breo ka bangidang im hikum ki breo kata kambot ide ba skotu sha hero ya ke ka ba ublei ula IT hangi kum ki breo ide ban penerkam hok ya kata ka benta ide ban im do hok halor kata ka benta nginum dei ban ong ban wanra da ka bangin persang ban penerkam bakla ya kino ki lenti ki ba onom la ban pediang da ka jing im jungi ki breo nawar ngi isai habde ba ki lenti ki ba fer la da kum gitu ki breo ki balek dakat ki ba em ha ka jing im ka ba dakat ka lenti ka ba jabo kata kamu para bendreu ni la sotu para breu ni la sotu kumno ban yarap lam kumno ban wat lem ki lak lenti ban yadai kita Andrai on habangi pai habde ba ka jingwan jong ni kata ka covid khat khandai da ka ba ki penerkam ba ka ni ka khlam ani kata ka jingpang kabar lingo adu kamenta kalomba kali ke jingpang kampat wanra ya ke jing pensai si pai ba namar balai watna kaliang jong ka Indian Council of Medical Research ro kane pan pau ba it just only a common flu kali tang kata ka common flu kumong no khamtam le kumong no ha ka jela Meghalaya hi bro koi khamtam ha ri khasi bi jongi hi bro koi ngitip ya kata ka jingpang bayong khli ka pang pai ba kum ha kini ki por ki bamenta ki ba bon ki ya jingpang bayong khli ka pang pai ba Andre anda bagi lek na po hospital. Nalor bagi haban lek ya ka test ka haban siu pisa da ki khatsan spa a hajar tingka. Lara dia bagi syabat sa hospital. Kin haban siu gi bill ki bada saw san hundred lak ter. Andre nang login yo pisa. Nang login yo pisa. Hato ka sarkar ka yarap. Hato ka sarkar ka aila ka jingkersan. Ne ka sarkar wan man penbor wan pelong tangum ki merat ne ki priyo. Lara ka sarkar kanong mata ka jingbot. Na kata ka daw in habi bat on sisndon. Ka Awaken India movement ka haban ong ni kapor ko sorkar pendam no yang ini ki protocols ki baper wan wanra ya kata ka jing penim lemberi ki pajba nong song song ha po ka jela jungi brokawai namar ki pajba nong song song ki ba em ha ka jela Meghalaya brokawai ki dei ki pajba ki balong baro kumanga bat kumapi ki balong ki nong senchari ka sorkar hi ngimdei kita ki mra Andai ngide ki breo ya ka bala pha hi do blai shaka perthei ya ka bangira em hi kum ki breo ki em light load ki em ha ka ti ki ba khoi khlem kono ka banta namar ha ka ba khat do hi ngi ong ba ka sarkar hi ki dei ka jong upaj ba ban yadai upaj ba ban sencha hiro na ka buta upaj ba nong song snong obri ban em
hak takkan ri jong ke jing sensyar lai doi da kalanti ke bakhoi te kata kadau kabang hapan ong ni kapor nagaliang jong ka Wake India movement hi karo ka hapan kentu habang ipai kat kum kanika report kabala depan yo kanika advisory on persuasive testing strategy kabala pha lamba kata ka Indian Council of Medical Research ka Indian Council of Medical Research ka depan batha ka depan pau shai ba kibahapan le ya ka test kibahapan penan kam ya ka test kiditang kito ki asymptomatic individuals kabut kiditang kito ki breu ki bedan ni ke jingpang lada kita ki breu ki bedan ke jingpang le se kila pandan kata ke jingpang bayang kli kila pandan kita ke jingpang ha ki beper hoi tang kita ki breu ki bahapan le ya ka test nama kani hero lada kran shai ka tum kani ka Indian Council of Medical Research kani kadai ka kum kata ka report lada panyo dang man ha kani kata kolong dang hau sipotrik jong ni bulan Januari barang sudah jong ni usnian pemerintah kani lada kran shai kita ki barokhoi bagi hapan le ya kani ka RT-PCR test nani ki banle ya keturunan nani ki banle ya kita ki rat test ki beper ne kumju ro ya kino ki bentar la ban sumar ha ka bade bakani ka jingwan jo kani ka jingpang covid khat kindai kata kamur de ban sumar hero de ban IT ka hero de ban test ne de ban le kino ki bentar kalau thik tang ye gitu ki breu ki badan ka jingpang ka ban jong ki ompat ye ki breu ki badan bom dan jingpang ina kata ka daw hero ha ni ka po na kalang jonga kong chairman jong ka Wake India movement ngasamanong ba ko sarkar but renti lam ya ke ba ka Indian Council of Medical Research ka depan punpau but lam ya ke barkhot ki ban na kalyang jong ka Meghalaya High Court ani Supreme Court badan puram ka depan punpau but lam ya ke ro khamtam habang ipai ha ka bade bat kata riti sinchar pai ba lani kata ka constitution jogari India ya ka ba ka de kranshai kat kum ka fundamental rights of the Indian Constitution kada berkenshai nak taki pajba ki baim nama ki pajba hi ka bakhado kidai ki badan ya ka voting rights ki pajba hi ki bakhado kidai ki budget yapi ki banlong ki noksenchar ha ka sarkar lani ki banlong ki MLA ki MDC bat kumta ter nama ki pajba lemba ka riti senchar lemba ka constitution lade ban aibor ki bakinlong ki nongjit nama ki pajba ki badan ka hak ki pajba ki bakran na ka ka lawe jong ka imlang ka salang baro hingi de ki pajba ke bem hani slapar thai baro hingi de ki breu ke bem hani slapar thai anandan mono bala ban penbor ban ong bato le kani bat katai da ka baswanra da ka jing berngam bestet aki babun ki benta andrengi lapsai bakat kum kini ki protocols ki ban nakaliang jong ka sarkar jela ka penmi menta ki protocols ki balong tangman chu berngam berset ki protocol ki to kilong taman chuanra e jing penting bensme but kita hi protocol mulai kembang no kilong ki protocols ki ba wanra sisundon ya kata ka depopulation hapo kari India hi prokawai balik ngakran ni ka benta abang ki wanra ya jingkran ha bari ka depopulation kata kalau ka depopulation kadai kata ka jing wanra ya jing penduna bun brio ha kari India prokawai namar kumbala jio sngau kari India kadai kari ka ba bun pat ba hapo ka perthai prokawai hanrei lesi laban ong no lingba ka China ka bapenmi ya kini ki covid khat khindai ter hadu ka perthei borok koi minta kala saah ka umdum ka saah ka jinglingo dan ring hapan kran menta ka ni ka por ba ka sarkar la ka kwa ban wanra ya ka jing penyap no ya ki breu na ka ni ka perthei ban penduna no ya ka jing bon pai ha ni ka sla perthei ha pde ha ka bide ba kari India hi borok koi balai kan ha ban wanra sisndon da lendet da ka ba on pendan kam no da ka ni covid vaccine ban inject ikipat ba ban ai inject ikipat ba ban penting pensme ban berngam no ban ki ba bon ki ba let no ki ki ba let no ki to ki ai tika ki bompak ai tika ba bon ki dang em ki bon ki dang light na ki berkhoi hai mendang i ba ka ni ka khlam kawan ban sensyar ya ka jing em juni brio hai ki ka khlam kawan ra kita ki jing te jing sme andre ka jing te jing sme ka ba bon kawan ra na ka sarkar kejingting smith ke babun kau jing berniam ke warang ke sarkar namar belai ke sarkar ke ban penduna no jing pun pa yang ni selapar tai da ka on peniap no suki pasuki ya ki breu khamta mile ha bang ikran ba kitu ki breu bulan lupa ke jing pang ke men ke jongki kalau ke jing smosun ke ba krau hadu kata ha bang ipai ki namar belai ada ha bagi ladat ban ayu tika nalor bagi don ya ke jing pang ke men jongki tang hadin sitio artio kila lek no na
Tiga gini, hato kat sorkar kalapan jubak. Hato ka sorkar kalapan ban siu no kajing lut kajing sep kajing ki kabagi lut ki lak tingkah hapo ki hospital beper. Lada ka hospital kalapan siu ban yaraptang na kadau ban le ka tes ru ka taladi da koi benta. Henry, hadu kat menta ki hospital ki beper ki yo kamai spa ba nama balai ki yo kamai spa da ka baki thiep ya kita ki PPE man na ka sngi ki keliang da ka baki le ki tes ki ba da ka ba siu pisa man ka sngi lalu dei ba pihak bende kates man la kaspo singi ne man la kasingi ro hapan siwe ke pisa lamdan ke jingma batum ta ter ter ki jiahi hapo ka ri india hi brokwe ba kata hi gede ba khado ni lap menta ni snotho menta kon ki pai ba nong song song ki ba em hi hapo ka jilla meghalaya ni snotho shai ba ka jing wanra ya kani ka khlam kopit khat kendai kadei namar ban wanra ya ka jing penduna halor ka jing bon pai Hagari India hi borokwe kani tang kata ka benta ya ka ban nakal yang jong ka Awaken India movement ka yeng scam hala ka jong ka nong rim ba ka kentu jor yang ki pai ba nong song snong keleng saudon ka jela hi borokwe bagi di ban mi pai ba ha ka tei ka khat khindai trik ka badai la sngi sajan ki di ban mi pai ba klem da ken randin klem da teng klem da sme klem da don kano ka jing sloper ladang ni slotu shai bangi dei ki brio mi syakate ke jing yelang kaban long hante po malki kate ke madan malki kebetulan hajan dan kiti bat hante pin sayo sngau ya shibun ki aka ya ba nagaliang jong ka Awaken India movement ka penpau watnam salia lada bidai ki nong terekam sorkar lada bidai ki batrai mastrol lada bidai ki batrai asha agan wandi bakum tak ter ki ba bon ki benta kam tam habangi kran le kumbang no ya gitu ki bakamai mensngi bat menmet ki nong yau ki nong hat shano kin let bat shano kin wan haga lasai bakala chisngi lada kani ka jing senchar klam lengba ubriu obadon hapo ka sorkar ula wanra no nakabaan penyap no ita ki briu lasai la chisngi ayu kerja ya ka lawe jong ki longdin ki mandin ki banlong ka pateng haga lasai bakala chisngi nak muta ka jonga ba ka jongpi ye sngap thu bat sngau thu pediang ya ke ai ke baka AIM ke yeng ka AIM ke yeng nak muta ka hak ba ka jing sisa ka AIM ke yeng ban yada ya upai ba nong song snong oba em halor ka jing lai lot ba to ai ba kata ka jing lai lot kan wanra ya ka lenti ke ba khoi ha ka lasai ba ka la chisngi khublai sibun